Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Kum Shibanta Bandrakhe Penan Brom yang Lyngkhuh Singyap ke Bashispa Prapras Nam Jong Syiem Tirot Sing ka Dorbar Shnong Nongkhlaw ka Kur Syiem le bat ka Hima Nongkhlaw kila khot bat wer ki pat ba na keleng ke briu nyotrap bani Shibanta kene Jingrakhe ke mau Brom yang Lyngkhuh Singyap Jong Liu Syiem bakraw ka Hima Nongkhlaw bat uklawat ke jet bedriu la len la de bat ubala pha ya la ka jong ke jing em na ka bentakari bat ke jet bedriu ya kene Jingrakhe bat sapelong Hamadan Nongra Nongkhlaw haka khat nyau tre unai tong araja pulai on sedang haka por khat arbaji Sngi bat shwa kata on pelong ya ka jinglek bu sintiu mat udurmot saken mau jong Syiem Tirot Sing ubrate haka nongrim yeng jong u Nongkhlaw haka jaka belate menta ya ka khasi patriotics home hakini Sngi u mentirang ba sorkar jilla ukanat kongkol sangma un salong kumkong san ringkat ka jingadon lang jong MLA kamairang konstituensi ba met ba dingdo Kikon ki hajar jong Hima Nongkhlaw bat kiwe ki prasya khot ngopha on sapun kot yang ni Jingrakhe da ka Jingrakhe football final bala penyai da ka Khasi Students Union Nongkhlaw Circle